Nga ai khublei ïa phi ki para Khristan baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, uba long u nongpynim bad nongsiewspah ïa ka jingim ka jong ngi. Shisha wat la ngi ïaid ha ki por kiba eh, ka por jong ka nemsniew, ka por jong ka khlam, kaba ma ngi ngi hap ban buhrieh ïa lade shipor ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi ainguh pat ïa U Blei uba ngi shakri, uba ri, uba sumar, uba da, uba ker ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngi dang lah ban long kumne kumba ngi long mynta, dei da ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban bsa ïa phi na ka ktien kaba im ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka Jingrwai Salm kaba 62, ka dkhot kaba 8. Ngan pule ïa phi ki ktien kiba ong kumne: To shaniah ha u ha ki por baroh, phi ki paidbah. To theh noh ïa la ka dohnud ha khmat jong u. U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. Ngan pule sa shisien. To shaniah ha u ha ki por baroh, phi ki paidbah. To theh noh ïa la ka dohnud ha khmat jong u. U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. Ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa duwai lang. Katno ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me, A Blei, ba me ai ïa ngi sa kane kawei pat ka lad, ko Trai ba ïeit, ba ngin nang lah, ko Trai, ban ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me, Keiñ Kynrad ba ïeit, ha la ki jong ki ïing ki sem, ko Trai babha, lyngba kane ka lad ka lynti kaba me la kyrkhu, A Blei ba kordor. Trai ba ïeit, wat la ngim shym la ïoh, ko Trai ba ïeit, ba ngin ïa don lang kum ban ïa seng lang kyrteng kaba im ka jong me, Keiñ Trai, kumba ju long. Hynrei Trai Jisu ba kordor, ngi sngewnguh pat ba me la kyrkhu ïa ngi ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me. Trai ba ïeit, ngi duwai, Keiñ Trai, pyndap ma me da U Mynsiem jong me. Lehse don ki para bangeit kiba don hapdeng ka jingtlot ha ka jingim ba kynja mynsiem, don hapdeng jong ki ki don hapdeng ka jingeh ka jingïaleh, don hapdeng jong ki ki don hapdeng ka jingduh mynsiem, don hapdeng jong ki ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ka jingduk ka jinglanot, A Blei. Nga duwai, Keiñ Trai, men kyrshan bor ïa ka jingim ka jong ki, Keiñ Kynrad babha, ba kin nang lah, ko Trai ba ïeit, ban snoh ha me, ban shaniah ha me, Keiñ Kynrad ba ïeit. Ngin ym phai dien, ngin ym kyllon, A Blei ba kordor. Hynrei kat ban pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi, Keiñ Kynrad ba ïeit, ngin hun bad me. Kyrkhu ïa la u jong u shakri ha kane ka por kaba ngin pynsngew ïa ka ktien ba im ka jong me, Keiñ Trai. La ka long khyndiat ne shibun, Keiñ Trai, ai kan long kaba dei biang na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng Jisu ba Nasareth ngi pan. Amen. Kane ka dei ka bynta ïa kaba nga la pule ïa phi ban bsa ïa phi ki para bangeit ha kum kane ka por, ban ai mynsiem, ban kyrshan ïa phi, ban sngewskhem, ba ngin buh ïa ka jingshaniah ha U Blei jong ngi. Dei tang ma u uba long ka stieh ka jingïada kaba khlaiñ ban ïaleh ïa ki bor ki jong u Soitan, ïa ki namding ki jong u, bad ban kdup ïa ngi ha ki ksangti kiba don bor ki jong u. Halor kane ka bynta ba nga la pule ïa phi, ka phang pdeng kaba nga kwah ban kren ïa phi ka long kane: U Blei ka stieh ka jingïada ba don bor. Lai tylli ki bynta halor kane ka bynta ngan ïakren bad phi. Ka bynta kaba nyngkong ka long: Shaniah ha U Trai ha ki por baroh, to theh noh ïa la ka dohnud ha khmat jong u. Bad kaba lai ka long: U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. Ka bynta kaba nyngkong, hangne ka jingmut shaniah ka thew ïa ka jingbym don bor ei ei shuh na lade hi. Total surrender. Ngan wanrah ïa phi ka nuksa. Mynta shu buh ba phi mut ban leit jingleit, bad phi hap ban leit da ka kali ïew. Te phi leit, phi kiew ha ka kali ïew, ba phi shong ha ka kali, phim ju kylli ïa u driver ban ong, "Bah, phi nang ban ñiah kali?" Lane, "Bah, phi don license?" Em. Da ka jingsngewskhem bad da ka jingshaniah ngi kiew, ngi shong, bad ngi pynaram ïa lade, namar ngi tip skhem ba une u driver uba ñiah ïa ka kali un pynpoi ïa ngi sha ka thong kaba ngi kwah bad ngi thmu ba ngin leit. Kata ka dei ka jingmut ban shaniah ha u, ban shaniah ha U Trai. U nongrwai Salm hangne u ong shaniah ha ki por baroh, ka mut ban shaniah katba jia ha ka jingim. Lada sngewsih, lane sngewbha, lada pang, lane shitom, lada suk ne jynjar, wat lada ïap lane im, jia katba shah, shaniah lut ha u. Ngi don shibun ki briew ki jong U Blei kiba la hikai ïa ngi kumno ba ngi dei, bad ngi dei ban nang ban shaniah ha U Trai. Naduh ka Testament kaba rim ngin peit, haba U Blei u khot ïa u Abraham, u Abraham u shaniah tylli ha u. U shaniah tylli ha u. Namar u tip skhem ba U Blei u ïalam sha ka jaka kaba bha tam ïa kaba u thmu ïa ka jingim ka jong u. Bad ha kajuh ka por ngin peit ïa ki briew kiba la jied ki jong U Trai, ki Israel, mynba ki dang buh ïa U Blei kum u Syiem ki syiem jong ki, kum u kapten uban ïalam ïa ki, ki dang shaniah ha U Trai. U Blei u don ryngkat bad ki. U Blei u ïalam ïa ka jingim ka jong ki. Ha ri jong ka jinglong mraw, ki mad shibun ki jingeh. Hynrei haba U Blei u wan ban ktah ïa ka Egypt da ki 10 tylli ki nemsniew, ka la don ka jingïambriew, ka jingkyrthat, ka jinglynñiar ha Egypt. Hynrei ha Goshen kam shym jia kaei kaei kaba sniew, namar U Blei u don ryngkat bad ki. U Blei u ïalam ïa ki, U Blei u da u ker ïa ka jingim ka jong ki. Bad haba U Blei u sei ïa ki na ri Egypt, u ïalam ïa ki na ka duriaw bah ba saw, ban pynkat arliang ïa ka duriaw bah. Bad ki khun Israel ki ïaid da ka jingsngewskhem ba kano kano kaba sniew kan ym jia, namar dei U Blei uba ïalam ïa ki. Ki shaniah skhem ha u. Ki don ha ri khlaw, ym don bam, ym don dih ïa ki. U Blei u pyndap ïa ki da ki syiar khlaw bad da ki manna ba kin bam. Ki hap ïaid lynti ïa ka ri shyiap. Mynsngi ha ka jingkhluit jong ka sngi, U Blei kum u kapten u ïalam da u rishot lyoh ban ai ka jingtngen ïa kine ki khun ki jong U Blei. Bad mynmiet ha ka jingkhriat jong ka miet, U Blei u ïalam da u rishot ding ban ai ka jingsyaid ïa ki. Uta u dei U Blei uba ma nga bad ma ngi ngi shakri haduh kine ki sngi kiba mynta. Uta u dei U Blei uba nga ïathuh, ba nga ïalap ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Ha ka Testament kaba thymmai, ngin ïohi ba U Blei u phah ïa la u jong u khun uba ïeit eh jong u, kumba u la kular, U Jisu Khrist, ban wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ki briew kiba la jot, kiba la rem kum ma nga bad ma phi. Bad U Jisu u la wan, u la pyndep ïa ka mission ka jong u. U wad ïa ki briew kiba jynjar, kiba sngewsih, kiba khuslai. Bad u ong, wan ha nga phi baroh kiba khia, kiba thait ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Mathaios lynnong 11 dkhot ba 28. Bad ym tang kata, u kular ïa ngi ba u ong, ha khmih, ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi bad haduh ba wai noh ka pyrthei. Kata ka dei ka jingkular ka jong u. Mathaios 28 ka dkhot kaba 20 ka kren ïa kata. Bad ha kajuh ka por u ong, ngan ym ïehnoh ïa me lymne ngan ym lyndet noh ïa me da lei lei ruh em. Hebru 13 dkhot ba 5. Une u dei U Blei uba khot ïa ngi ban shaniah ha u ha ki por baroh. Bad ngi sngewthuh, para bangeit ba ïeit, ngi donkam eh mynta ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ba ngin bret tylli ha u. Ngi don ha ka por kaba eh, ngi don ha ka por kaba jynjar tam, kumba u Paul u ong, ha ki sngi kiba khatduh. Shano ngin peit ka jingïarap ka jong ngi? To ngin phai ïa ki khmat sha U Blei uba im, U Jisu Khrist. Ngin shaniah ha u ha ki por baroh. Ngin ïit ïalade, ngin kylla mut, ngin ong, Trai, jia katba jia, ngi shaniah skhem ha me. Ka bynta kaba ar ka ong hangne, to theh noh ïa la ka dohnud ha khmat jong u. Hangne u nongrwai Salm, haba u ong theh noh ïa la ka dohnud, u khot ïa ngi sha ka jingkylla bamut kaba shisha. U khot ïa ngi ba ngin pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai ki trai, U Syiem jong ki syiem. U khot ïa ngi ba ngin ïohi ïa lade kumno ngi long. U khot ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngin phai sha U Trai. Lada ngi peit ha ka kitab Chronicle kaba 2 ka lynnong ba 7 dkhot ba 14, ka kyntien ka jong U Trai ka ong kumne: Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng bad ngan map ïa ki pop jong ki bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Hangne U Blei u khot ïa ngi sha ka jingkylla bamut. U khot ïa ngi ba ngin ïit ïa lade, ba ngin peit ïa lade. Tad ynda ngi kiba la khot ïa lade ki Khristan, ngin nang ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Ngin phai noh na ka lynti bymman. Ngin duwai, ngin shah jingit. Dei hangta keiñ ngin ïohi ïa ka kti ka jong U Trai ban pynkhiah ïa ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka ud, ka lynñiar kthang ha kine ki por kiba mynta. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingpynkhiah kaba janai ka dei ha kaba ngi nang ban phai sha U Trai, bad U Trai un pynkhiah ïa ka ri kaba ïeit jong ngi. Ki briew kiba la nang ban shaniah ha U Trai, ki dei ki briew kiba la nang ban theh lut ïa la ka dohnud ha khmat jong u ha ki por baroh. Ki don shibun ki briew ha ka Baibl, ki briew, ki riewblei kiba kynja mynsiem, kiba nang ban theh noh ïa ka dohnud ka jong ki ha khmat ka jong U Trai, U Blei u jubab ïa ki. Peit ïa ka Hana, ka riewblei kaba ïeit ïa U Trai. Hynrei ha ka jingim ka jong ka, kam shym lah ban pynmih soh, kam shym don khun. Ha ki Jiw, lada ka kynthei kam pynmih soh, ka long ka jingibeiñ ïa kata ka briew, ka long ka jingibeiñ ïa kata ka jait, ïa kata ka ïing ka sem. Dei kata ka daw kane ka Hana ka sngewsih, ka khuslai, ka pang mynsiem. Ha ka jingpyrkhat briew ka sngew ka la kut lad. Hynrei ha kaba peit sha U Blei, ka don ka jingkyrmen. Dei hangne keiñ ka phai sha U Trai, ka theh ka dohnud ka jong ka ha khmat jong U Blei, ka duwai ha khmat jong U Blei, ka ïam, ka shah jingit, ka mareh sha ka temple ban ïasaid bad U Trai. Kat haduh ba u rangbah lyngdoh Eli ha kata ka por u nang pyrkhat ba ka buaid ïa ka. Hynrei em, ka dei ka briew ka donkam ïa ka jingkam phylla ka jong U Trai. Dei hangne ba U Blei u kyrkhu ïa ka jingim ka jong ka da u khun uba kynsai, u Samuel. Lada ngi pule kitab Samuel ba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong. Ka Ruth, ka briew kaba la duh jingkyrmen kat shaba phai ha ka jingim ka jong ka. Ka la duh noh ïa u tnga jong ka, ïa ki kur ki kha kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ka. Hynrei wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ka kiaw ka jong ka, ka long khie leit phai noh sha la ka jong ki kur ki jait, ka ïing ka sem. Leit phai noh sha la jong U Blei ba phai shakri. Hynrei ka kam shym kynriah na U Blei ba im. Ka skhem ka jingngeit, ka shaniah ba U Blei un sa leh ei ïa ka. Kaba sngewtynnat ka long ba U Blei u kyrkhu ïa ka jingim ka jong ka Ruth. Ka Esther, lada ngi pule ha ka kitab Esther, ka dei ka syiem ha ka por ba ka jaitbynriew Jiw ka don ha tduh jong ka jingjot kaba la thew wat pyrshah ban pynjot ïa ka jaitbynriew Jiw ha kata ka por da u Haman. Kine ki la kut lad shano kin wad ka jingïarap. Ki la phah khubor sha ka syiem Esther ban ïarap ïa ka ha kum kane ka khyllipmat. Ka Esther syiem ka sngewthuh ba ka dei tang ka briew, kam don bor ei ei na lade ruh em. Ba ka tip dei tang U Blei uba lah ban pyllait ïa ka jingim ka jong ka. Kumta ka la phah ïa ka khubor sha u mama jong ka ban ong, khie leit lum ïa ki Jiw ha Shushan. ban duwai bad shah jingit na ka bynta jong nga lai sngi lai miet, khlem bam khlem dih. Nga bad ki thei samla ki jong nga ngin ïa duwai bad ngin shah jingit. Bad nga ngan sa leit ha khmat jong u syiem ka bym long katkum ka hukum. Ba lada dei ïa nga ban ïap, ai ngan ïap. U Blei uba ïohi ïa ka dohnud jong ka jaitbynriew kaba ïam kthang kata ka por, kaba duwai shisha, kaba kylla bamut. Bad haba ka Esther ka leit ha khmat jong u syiem, u syiem u la shem ïa ka jingsngewbha na ka, bad u la pyllait ïa ka jaitbynriew Jiw na ki tyrsim jong ka jingjot. Uta u dei U Blei jong ngi uba ngi shakri. Para bangeit ïeit, ka donkam ïa nga ïa phi ba ngin theh noh la ka dohnud ka jong ngi ha khmat jong U Trai. Ka donkam ïa nga ïa phi ba ngin kylla bamut shisha naduh ka dohnud. Nga kwah ban ong ïa phi, balei ba ngi dang long kumne kumba ngi long mynta, wat hapdeng kane ka khlam kaba shyrkhei? Namar ki dang don ki briew kiba duwai na ka bynta ka ri, ka jaitbynriew bad na ka bynta jong ngi. Ki dang don ki briew kiba hok, kiba U Blei u dang shem ka jingsngewbha ha ki. Ki briew ki bym lah ban ïeng ha ki pulpit. Ki briew ki bym lah ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki briew ki bym lah ban ïasyllok. Hynrei ki dei briew kiba duwai, ki dei ki prayer warrior. Ha ki ïing ki jong ki, ki duwai, ki ïasaid na ka bynta jong nga, jong phi, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad na kata ka daw U Blei u spare ïa ngi ba ngi dang lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Lada ym don shuh ki briew kiba duwai, ngim tip kaei kaban jia ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lehse kan jin da long kum ka Sodom bad Gomorrah, ha kaba u Abraham u ïasaid na ka bynta jong ki. U ong, ko Trai, lada don 10 ngut men pynjot em. Naduh 50 ngut, naduh 10 ngut, 10 ngut ym don. Bad na kata ka daw U Trai u pynjot ïa ka Sodom bad Gomorrah. A para bangeit ba ïeit, lada ym don shuh ki briew kiba hok, lada ym don shuh ki briew kiba duwai, kiba said na ka bynta jong nga bad jong phi, ngim tip kaba kumno ngin jia ha ka ri kaba ïeit jong ngi. Namar kata ko ki para bangeit ba ïeit, kum ha kane ka por, to ngin phai sha U Trai. To ngin theh noh la ka dohnud ha khmat jong U. To ngin ïam ha khmat jong U. To ngin kyrpad ïa U ba U Blei un ïoh ban leh isynei na ka bynta ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngin ïohi shisha, lada ngi la lah ban leh kumta, ngin ïohi shisha ba ka kti ka jong U Trai ka don ban pynkhiah sa shisien ïa ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Ka bynta kaba lai ka long ba to long U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. U nongrwai Salm hangne, haba u peit sha U Blei ha ki por baroh jong ka jingim ka jong u, u sngewthuh ba U Blei u long ka jaka rieh. U Blei u long ka kut kaba skhem. U Blei u long ka stieh kaba khlaiñ bor ïa u bad ïa ka jaitbynriew ka jong u baroh. U experience ïa kata ba ka ksangti ka jong U Blei ka don bad u ha ki por baroh. Naduh ka por ka jinglong khynnah ka jong u, ba u sharai ïa ki langbrot ha lum, U Blei u don ryngkat bad u. U don ryngkat ha ka por kaba ma u u leit ban ai jingbam ïa ki hynmen ki jong u kiba don ha madan thma. Ba u la ïohsngew ïa ka jingkren beiñ ïa U Blei uba im da u Philistia, uba ka rynïeng ka jong u ka long 6 pruh. U la kyrhuh bad miet bad step ban kren beiñ ïa U Blei uba im. U David u la phah ïa ka khubor sha u syiem Saul ba u jied ba un leit ïaleh ïa une u Philistia. Wat la ki hynmen ki jong u ki la mai, ki la kren beiñ ïa u, hynrei um kheiñ ïa kata, namar u tip ba U Blei u don ryngkat bad u. Um ïohi ïa une u giant ïa ka jingheh ka jong u katno khraw. Um ïohi ïa kane ka jingphong nar ka jong u. Um ïohi ïa ka stieh bad ïa u sum jong u. Hynrei u ïohi ba U Blei u don ryngkat bad u. Dei na kata ka daw, tang shi maw ba u kawang ïa u Goliath la pyndep ïa kata kaei kaei ka baroh kaba U Blei u la kular ïa u. Bad hangne ngin ïohi ba u David u ïohi barabor ba U Blei u long ka stieh kaba khraw, ka jingïada kaba khlaiñ bor ïa u bad ïa ka jaitbynriew jong u. Bad bun bun sien ngin peit ïa u David haba u kren shaphang U Blei, u kren ïa ka bor ka jong u, u kren ïa ka jingkhlaiñ ka jong u, u kren ïa ka jingkhraw bor ka jong u. Lada ngi pule ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 18 dkhot ba 2 u ong, u long u mawsiang, u long ka kut, u long u nongpyllait. Te ngi sngewthuh u mawsiang, uei u mawsiang? U mawsiang u dei, ka dei ka kut kaba skhem, ka jingïada kaba khlaiñ bor tam. Haba ki syiem hyndai ki ju burieh ïa lade ban ïada ïa ki nongshun. Bad dei nangne ka long ka bor ban pyllait lane ban jop ïa ka thma. Salm kaba 91 dkhot ba 2 u ong, ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh, ka kut jong nga, U Blei jong nga uba nga shaniah. Para bangeit ba ïeit, U Blei u tip ban da ïa la ki jong ki briew. Ngi rieh tngen ha ki thapniang kiba don bor ki jong u. La ngi long kiba tlot, la ngi long kiba duna, la ngi long kiba pop, la ngi long ki bym biang, hynrei U Blei u tip ïa kita kiba wad ïa u. Namar kata to ngin wad ïa U Trai ha ki por baroh, wad ïa u da ka dohnud baroh, ba ngin ïohi ba U Blei un long ryngkat ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei u burieh ïa u Noah bad ka ïing ka sem ka jong u tang ha ïing lieng. U da ïa ki hapdeng ka flood kaba shyrkhei, 40 sngi 40 miet. Ka jingpynjot ïa ka pyrthei kaba shyrkhei, la ïap lut ki jingthaw ba im baroh, ki jingthung jingtep baroh. Hynrei U Blei u spare ïa ka ïing u Noah bad ïa ki khun ki kti ki jong u haduh ban da wai noh ka jingshlei um. U Blei u ri ïa u Elijah ha por jong ka nemsniew, wat hadien ba la rngat noh ka wah Kerith. Hynrei U Blei u bsa bam ïa u Elijah haduh ban da wai noh ka nemsniew. Iwei ki Syiem lynnong ba 17 ter ter. U Blei u ri ïa ka longïing ka jong u Jakob wat hapdeng ki nemsniew kaba ki mad. Bad ngi ngeit skhem ruh U Blei un ri ïa nga, un ri ïa ngi hapdeng kine ki nemsniew kaba ngi ïaid lyngba. U Blei u don ïa ka bor ban da. U long ka stieh kaba khlaiñ bor, kaba don bor na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. Ngi long ki khun ki jong U Blei kiba la shon shap da ka snam kordor jong u Khun langbrot. Bad ngi don ka jingkyrmen ha u ha ki por baroh. Te halor kane ka bynta, to U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi ki para bangeit kiba ïohsngew bad sngap na ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ka burom jong u. Amen.